Ngitip bagari China kadai kawai na kiri komunis. Bat kadai ru kari kabom sngau tenat bandon kino kijat niam beper lakalong kaniam Hindu kaniam Musulman ne kaniam Kristan. Hakajing shisha kari China kadai kari hakabagi nong sensyar jongka kidai kibom ngait blai setia. Handrai wad hapdeng kini kijing pen bat kijing perking jongka sorkar China penban kari China kadai kawai na kiri hakabagi balang Kristan kiroi sted hagini kisngi kibamenta. Kajing roi jong kipaj ringwet Kristan hari China kalapen syong seir ya kinong sensyar jongka namarkat bagi bor sensyar kinang te lakam bat pengan hagi bangen ya ki kondon an ki baharu kom penban kata kajinget Kristan kala nang kiu state shushu kumta bante lakam ya kane kesorkar komunis kala penkre banto bat print ya ka Bible da ka baweng bat ad ya ki jing tho kat kum ka jing kwa jong ki hi khnang banyalam bakla ya ki bangen kum kanuksa ya ka Bible kat kum uyo nis kalanong ka bapra kat khot ka banyaw hadu bakat wei lapen kala ya ka kum ne da ki komunis ki pajba babun ki labitar ya kata ka kentai ka baklim bat haba ki lawan ban mudui ha ujisu laong uno napdeng jong pi ubom dan pop to ai bo unlen tem mau ningkong ya ka hadian ba ujisu ulade ban keren ya kane kinong mudui jong kata ka kentai ki lapet no kumta ujisu ulalen tem mau ya kata ka beriu badru ulakam ya lade ba udei unong pop kibakum kini kijing tho na ka Bible hakabaga sorkar komunis kala tho khnang ban pen tho bria ya ka Bible badru ban pen kulmar ya ka jingen jong ki banget Kristan lese hakiri jongi dangdon bun ki ba kho nyo mensim ladadon ki ba pendon kam ya ka mobile ban ruai na ban pule ya ka ktien ke jong ublei lengba ki mobile apps handai kamlong kum tapat hakari China namar ka sorkar ka khang ya kino ki apps ki bayadei bat ka Bible namar da ka jingdon ki Bible apps ki briu kin yo pajba ya ka Bible bat kin nangsan bat skemru ha ka jingen jongki kumta ka sorkar China kala wenglut ya kino ki jing tho ki bayadei bat ki jingen Kristan na ki internet jongki Prabngen tongin duai kerpang na kabenta ki parabangen hari China knang ba ublei un ai heki kabor bakin nang klanya ke jingen jongki bat ngin duai ru ba ublei un kata nang kong ya kito ki ba nong tho ki ba thmo ban pen tho bria ya kaktien ki jong ublei ngi kermen ba ublei ubadei utrai jong kaktien un sale ya ka ba ibit bande